Na Lord ki kam shakri ha ke imlang salang banyadai ki kam sni beper ka Village Defence Party VDP sat sning nong pedeng Ribhoi District kala shimmi ka sinja manwan ra ka khoi ka suba ha ki phut ki badan ha ka te kishnong ka VDP kala sedang e gini ka kam ha ka arpan riu trek kala lingkot araja arpan riu hawa duit pung lushai ka pinya so na du dairi tet ter sha jri pung lushai hadu diko kabaki nong shong shnong ki jupinan kam ban site ban sum bat kiwe layalam do ba Richard Silyang president ka VDP ha ka ba kila pen khuai ya ka phut na ka ba khari ki plastic ki jabo jaban ki bitar kiat nalor kiwe pat ki bakata shishai ka ma jupinan kam ki pat ba ha ba krem chi kilat pathai khubor u ba Richard ulakar pat ni ki pat ba nong shong shnong bat kum juru ki bana bar shnong bakin tingkai ka ha ka te ka phut wa bagi trying ka badan jaka sinda ba ka te ka bakin the jabo asha ka te ka ling ba ki nala ba ki pintuat khnang banyada na ka jabo bat kan longkum ka ka ba khuit clear bat ka ba shingan ki ba penan kam ya ka kum bakalong manswa ka ne ka wa kadai ka wa ka ba khuit ba ngila bandi ya ka nada ya bangi ipat menta kane ka wa tang ban sai kti la ne sai thmat ngimnut su man ngilap sibun abangi wan ban pan khuit menta ka singi ngiyo ya kine ki plastik ki bilar ki bobun jat ki hogis kinala jong ki longjing longsem ki badon hajan ki pentui sakane ka wa kinala jong ki ngilap lut ya kine te kajing kerpat ya kine ki nongsong piying hapo usnong put sam jong kanong pedang ki bosong ha kan ka wa ka harut wa bakin song bah bayar jabo he ni kerpat iki bakin nom pentui sakane ka wa bat kidai ban bu ha ka jaka ka jong ki namar nadu na te nawa ka don alai ki ging bat hadu hasnda jong doktor bom kira don kijing ha irut wa kine kijing kajing ke kerpat na ka WDP bapin sumhalem ban long ba atkar ban long fikir lem nam takne ka wa bat kinala jong ti bawa nagis ying sedja ki kamera sum kindai ban hap hakane kanala kata kajing kerpat bat nangta kine ki para marjan sinong sing pelun idan tau sinong ke yakine ki kalat morong damli semua idan tengah karpat iki ro bikin sim khialem ya kan kajing le jong ka WDP jong pedang bakin ya kersan lem ya kan na menta kabit kabiang hi jong ka sinong ka thau ba ki knarit kila banwan sumon sai hakan ka wa kum julang maswa ketulung jong ka wa kumbang ngitip kawan na dairi yen dairi tang don kawe ka wa barit ka bawan nanung thmai na thanan kawan haplang hakan bat kane ka poisa ko bat ka jinglek serbe ka jongi ya kane ka wa nadu ko ter ni poi hadu hane po school district sibun ngilap ki jabo khamtame hakini ki sunda ying ki badon harut wa mo ngilap hakitu ki sunda ying ngilap ki hogis ngilap ki bunrukom ke kata ka jing apil jengai ki bakin sumhalem banom pentui jabo sakane nala kumengilap hajan ying dokter bom mah tu hapo tingilap sisa ka jabo bah tu te plus nang ta kate haneng jan pham balung kala bangitip lut hangtur ngilap ibun ki plastik kumengilum menta ka singi te bat kate sawa ro ngilap hajan ying beregum tu ki ya berat ki plastik ki no kitiar ki ba i nganyo ban kim lane kenjing ban ong ya kan ka wa ngi ha ban tam lagi ding ban ong dakti hingim nom nut ban kim de na ta kadau nilai perkhat hapo ka snong haji lam jeng aku presiden de nilai selok ru ya romba snong te romba snong lai la mulai tu meneh dengan ai boleh hi romba snong ya menta ka singiro ya don lang hebat ngi hate upenya ya program jengi babam kana snong balapan be hidaka WDP snong jongga sing nong tu ada itu hi persya mah tingim nombu ya kan ka ba ka fanya sela banong nilai sai ki ban sulang da ka kin haing jong ki le sing ai da ICT ki na ka WDP rangkat ba ka 12 nong tang WDP ba rangkat ba 12 nong kila da ngidang ui ba kite persya ni hap heban kentai ka jing dai ru asno bamde bangin ong bangin hai ni hap ban kentai no ya ka jing dai marjan hasnong jongi kai kinlang betang kinong to sinong tiba persya he kate mani nile ya ka bah nile ya ka bah khuj nang ba di wei di bawan na bar sinong
kini baka sinong kawa ka kuy itanan kinwan bat piknik hane kontor iwan ni ban ni bam sobha si family kanu jing sunan apa kan kawa ka kuy dem ta inwan kubro na bar tampot lang maka kinwan kini kawa jungi kin kan sislut kim haja apa kin yaro kin kan sis kin ben kin kho ya kan ka wa kan yo ka sinong ni kan kin ka sinong tapak bar kho ke jingle we angun Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishab plus F haka jingsom. Yeki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya